India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi. Long ma phi ki trai jong kane ka party. Wat ong kane ka party u Bah Ardent, lane ka party u Bah Adelbert, lane ka party u Bah Bright, lane ka party Doctor, em, kane ka party ka jong nga. Namar kane ka sur ka jong u paidbah, the voice of the people. Mynta phi don bun kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, kiba pyrshang ban kynthoh ïa ngi ïa ki social media. Ngim donkam ban jubab, u paidbah u la jubab hi. Namar ka dei ka seng ka jong u paidbah. Phi dei ban long kumta nangne shakhmat, ko ki paidbah. Ka thma ïa ngi mynta, nga kwah ban ong, ka thma ïa ngi mynta ka la nang jur. Ka thma ïa ngi mynta ka la nang jur. Ngin ym hap ban ïaleh pyrshah tang bad ki seng saiñ pyrthei. Don ruh wat ki lad pathai khubor ha kine ki sngi kiba wan sha ki jingïalang ki jong ngi, ki ban peit hangno don jingduna, hangno don jingbakla, ba kin pynpaw sha u paidbah ban pynsngewthuh bakla. O mynta ka sngi te nga tharai tip kin ong kumno, namar ki shu ong u Bah Adelbert ngam ju i. Ki don kum kita ki lad pathai khubor. Khnang ban ong ba imat u la ïapher jingmut bad u Bah Ardent, imat la ïapher jingmut bad ka party, mynta ba la don pat kin ong kumno. Namar kata ngi hap ban ïaleh pyrshah. Ka long kaba sngewsih. Ym dei tang ha kiwei ki ri, ym dei tang ha ri India, wat hangne ha ngi ki don kita ki fake news lane kita ki paid news. Sha kiwei ki jylla ai da ka pisa ban pynmih khubor pyrshah ïa kito kiba pyrshah. O lada kata ka long kumta hangne, ka dei tang ma ngi u paidbah ban long kiba stad. Namar kata ka daw, kumba ka long mynta, wat sngap sha diang, wat sngap sha kamon, wat sngap ïa kito kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Hynrei pynskhem ïa ka nongrim, ngim pat shukor, ngin ym shukor, ngi lah ban bakla khyndiat ha ka jinglong briew, mo ngi lah ban mih ine itai, hynrei kam don kano kano lehse kaban ong ba ngin thmu kaba sniew. Dei don shibun ki khnam kiba la thew pyrshah ïa ka Voice of the People Party. Tang saw ngut ngi dang don mynta ki MLA, katne mynta ka sorkar, kiwei ki seng ki pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah namar ki la tieng thot thot ïa ka jingkylla kaban wan. Namar ngi la dep ban kular ïa u paidbah. Lada phi kwah ban tip haduh katno la lute ka ri ka jong ngi, buh ïa ngi ïa ka sorkar, phin sa ïoh lut ïa kita baroh. Namar kata ngin ïeng skhem kum ka jaitbynriew ba kata ka sngi kan poi, ngin wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Mynta ngin ïa pyrta jam noh bad nga bad ngi lang baroh ha kane ka por ïa ka shap jong ka party ba ngin dei rah kti shajrong, khnang ba kine kiba don ha ki lad pathai khubor kin i ba u paidbah hapoh Pynursla u la tuid, un ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien mo, Prah Sohon. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh.